quarter hanong po. Ka District Hub for Women Empowerment, jong karib hoy hinin kasngi kala Pynkut ya ka jing rakhe ka bashibnai ka belatip kum ka Beti Bachao Beti Padhao Week. Ka batmu ban kintiu ya ka jing Pynkut bor ya ki kena kintai, bat ban kintiu ya ka jing long ringkat haprengki shenrang bat kintai. Hakani ka program kala long ru kum ka rinsan ban pinpau ya ki mat bat ki jing e ki baki kena kintai ki kendo. Yakani ka jingelang Pynkut la penlong hakashnong maulong omden. Hakaba ubalajet rani UMDC kanong po ulay shimbenta kum ukongsan. Hakani ka program la don langru ka District Social Welfare Officer ka ribhoy ka kong sweetie wankar bat kiwe. Kum shibenta jong ka program Pynkut la thung ya uding hakate ka jaka ban kinmau burom bat burom ya ki khon kintay.